Kubor na Khlem jong unong san Hima. Kajing bampoi sa kathong kajing em kamdei ka linti jong kajing kutlan kane kadai ka belajaru kajing em jong way na Myntri ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kajing ya linti jong ashwa bandrong sa kasan Hima wad hadin mula sya jit kumunang mikmat patba une udai ba kermen shalla udai khon jong ba kor simply bat ka kongki shalla ba kermen udai ba Hynrei na pedengki kat sangot kisipara Uneu somlau la job como MLA na kaseng UDP na cleariat constituency of Snam Arja kat pra batang kasin job ko baningkong ulayo ru banbam smai como Myntri sarkar bot udei ru way na ki Myntri ba khna tam minta gi ni sngo ke e ga bau ba kermen udan banya thu ka jiga lenti ke jong na du ki por budang khna hado wonda poi ban sha jit como nomi khmat bot ru como Myntri Kubli shibo ni pi pa ba baju kursani ka channel jungi unong sani mana ka por sa ka por Tekan ni kenti mentangi don banora api koi ko bor ko bedi kelenti ya jungui ni kinom hikmat pa balong ru iwi ni kinom hikmat pa khna tam khamtam ko Myntri jong kani ka sarkar ka jilla ka jungi te bangin tip khamni ashpang jungi ni no hikmat jungi idon bagi mentai ba kerman shala bedi MLA jong kai clear constituency te ale ginya kli khndiat shpang kelenti ya ka jungi kai go pelong I shwabin don haka politics but andai larung sa politics te Khlem tai phi ba kermen shala iwe ni economic hmat mo pila ban patai khindiat phang kalenti ya jo phi shwa phin jam sa kane ka politics Leshi bon ba so kemen bagi layo kani galat pan ya kudu kana wan nalin ju pinga su kemen ba wan ban Khlem pantin ha ke chule lenti jo nga chi debat kani ka politics Leshi bon pi but ya ka channel li baro ko we nalen jo nga ashkwa ban bata khindiat ha chi debat ka chi im jo nga ni ha family jo ni don khasan mu chi para one of the biggest family mo all the seltanat ban ong ban pedeng ni chi para bon ki ba ya don be ha ka kam business dan dia ha ki kam jong ki bam Kiberan dalong interest han hal politics. Nga hajile nanti jonga nga ngampoi perkat ba kan sapoi ke por dan ngan sayo ya kini ke lap nomor napding ki khasan uchipara nga de ba number 100 number 6 ha serious wise te ha ke por banko ma ke ma bai pai omenga o pengkreno benta kini ke kam election manlit campaign mo nga ong kawai kentene pa balik pa pim ailat chwai kini ki hanmen jonga namar haswa jonga don sasan mut mo te lai mut ki shinrang nga ong ailat chwai kini kawai kedaw banga kwa ban escape yelade namar nga long pruba kham le ran ha bani kedu public meeting ni banlet ki ching ya khawai dawai as a public mo kumunong nikmat hi ban ya contest election pihak you can do lut kita baru tengah persang hiban escape ilade tengah oye pa ailat no ya kibahin dan kata om em kini kila ya don lok lut te kebahi persang no demi barang no samla tengah kwa hiban iba ki samla jungiru ki don bentah beni politics tengah ta barang em ye paru ngam kwa mo ngam okay na should try persang tengah lead campaign stang kata ke campaign te makswa ke chim jonga ka long ko pair ba in terms of the people menta fast ke de rukom dressing jonga makswa long ba dress mo kini ki style de not as a politician ki have dress with kini ki formal dress makswa ngam the smart han kini ki formal dress te ga ja ayu ha kata fast program juga nga hablet thet ko yelade ban let aten program ni tenat mah ban let on le jacket and then aten dia ko program te kata de ke jimlong jimman juga in terms ha ka dressing juga ke ke daw banga ngam don kini ki dress ban hong mah ki ko dan ki sabti mah kini ki balong formal namar ba nga de khana ba interest pa ki kam sports ha ki kam music and all very much interested. Tengah sunat bahaban ya syongkai ya kendu perlok ya let bam khana shalom
and then hoi ka coordination ka jing ye kendu bat ki briu ngase tenat kata na do menswa kata ke way ke plus point jonga ba hakini ke politics ke contribute when it comes to politics beleng ha ongkuta namar ngai ha ke politics we don't come ban we kendu ki na do ki temen ki khana adu ki samna ki ramba ngana do menswa ngase tenat ba ban shongkai bat ki temen bat ki khana bat ki ramba ru kumjo ba shongkai snap ke ek jing itu khana jangki and then ke ek jimut biki ai ngalong ba sintenat haban snap te kata ke plus point te ngampoi perkhat kata kan contribute bar kan ai lat yang aba pan poi hadu ni pot ban nong kumunong mikmat ni kumunong chakri ki pai ba Hynrei do bawi ke lat panono blai o iu yang ang jing jempang yo yi wan ra da roi ka par Kenapa lomba kita hingga ngai skema wo yi usu keliang lani burong keliang ya kawa pi de le bahabi ne bentai yang mal te aga chu imi jonga jingle denti kumu kum businessman ngala persang ipa ila ila dinga ban le ki business ki beper umpo she nomor bleu la theu tharai kani ka platform banga hap chukri yo ba lomba kani ka politics Kata jingle lenti ipa ila dinga ban le ki business pitima is giant hills ni don ki business main business ke do yong hang taru ngala persang boise ngala stang ban pli ki garage ru kataru mla nyat bah te kata ke jingdo jonga in terms of business and then ngamsniu e kata the bomlong success in business nomar ngai bamanta Hakini ke politics ngalayo kalat ban ai ke shukri bakam ha shushu lada ngalong kumu businessman ke ig bangayo ngan ai ke ba yo let's say nganam la ban punjo re da ka banga don ka politics nanta ngalayo ban contribute nde banga contribute na pala jo hoi naga salary kanu he ngi la ban contribute andre ke ig hok jong ba ni la yo ban posho ba kata ke we ke business na ban don ka politics ngabun sena syari ong perlo kini ketika we ke kam bunga kwa ban chakri yo ba mentala yo lombaki jing ai ba te kabusni tenat bar kabusni kham shutia hindet ke story jonga ngangalong khana ba hoi ngamtip hagan gur kom ngan batai bi Hynrei ngalong khana ba persang di bantre shitom hakikam ki ba ki rangba ki ba hilapan shedana nga kemau aku por pedang rit ngidon ke we kedukan Russian mo te hangta bunsen nga syajara be yai me te hakta ke chingrap nga kemau ke posil tenat ba ka penpro ba ya ke jabeng juga nomor nga hapti blut ke jingdon jing em ho chu kedukan te nga samen ru bunsen mo ga sniyo syathan jungi sniyo mun chwalang bun gi dekhar ni hapun biang hapit ba nomor ki wan at once mo chisendron at a time te ni hap pit ba pit company ban biang ni jindun kan jo ki customer te kata te ke we ke banga se tanat panoba nga ka childhood jonga ngala persang banle wala kata ke business ke banga contribute in terms ban yarap ki bahi ya image nga Hynrei how business jongla jong pat ngam long successful te kata ke we ke ba setenat ba email la shania ingana do por badang ri ong page ke dukan whatever ke bami nanta long ong be janga hana whatever I keep shania tata ke shania jong email by family member hadu mata kanang no belenga ong ta hagani ke jingle nenti jonga ekene ke kam politics do ke contribution ke don do na family hadu ke perlo don pada greatest ke contribution ke behe baban poinga kum politician dan long politician kedai na family te kata bagaimana syukur ban amba email pai la shania ba hakinu kenu benta ke bangale wala da ngafel ngafel ni ka kijupule puti jangaru incho dom ngamtip ke daw ba ngakemau class 12 ngayo hat-trick Hagaban fail, ndai banga pass hat-trick, dengan fail hat-trick ya ke exams juga. Hynrei me pa Khlem dom, Khlem shrai ngai, okay, kilai persan, himla le kumluma. At the end sahi
rai blay la the ba ngam dei ban long mar ngakwa ban long engineer mun chua oh I'll try hard more but ngam the tresito modu kata katam yo so that was my great lesson dari kabang shukwa ban oi perlo ba in life ni mat shibun ki ki ba ni fail but in that failing haga failure ke jongpi there's a lot of thing we have learned mo nga yeladi nga learn a lot lamba kata failure jonga I cannot say ngala success but I'm going ahead mo kala janwan kata success so don't what omba ka failure jongpi kan undu jingkan man ka failure jongpi ai ba kalong ka ban ai semi pi poi ka success ba kermen ni mentan pidang ong ba agaliang jung ipa jung pi mo I ong ye pi ba pen kren aku demta ban jam saka politics dah tu pi haba I ong ye pi kumta kali kalong yung pi kawan na ka political background ne kali na ka business background kay ka pelong ipa jo pi ru ba I ong ye pi ban pen kren kan ni ke election kuble shi bon ba actually ka dau hi ba pelong ye ipa ban ong yang ban kren no na bata ke election ngani tu ipi ba ipa jonga ide ba julong tengkum MDC de politician bala try mo work hard and soul ban persang haga kam politics ban yarap yo pai ba babun balang kamtam ya ke constituency jong haga to bopor te ipa kumi MDC ila persang ban le ki ba kat bi la ngakan mau shi sen ngani tu ipi gene haga por bangadang don haga college tengah ke jing angnut ke jing trang jong ipa ban chakri yo pai pa ta hagi tu bi por ngampoi por khat bangan yo kala ban longkum emli menta Hynrei hagi tu bi por ngapor khat ba lada long ko bala ngan wat kilat ways and means mo kat bala ban convince ki pai ba ban ailat ye pa kata gede ke jing trang jong aku mukun ailat ye pa ban longkum MLA khnang bu in yo ban serve ya ke constituency ba dia ke jaj benri jong di barok boy Hynrei kata kalong khongpong opposite totally upside down belenga ong upside down namar ba haga jaka ke jingkwa jonga ban pelong ye ipa kumi MLA namar ngai haman laki election ipa jonga isai lebe campaign ile campaign ya candidate but kabasa tanat ban ong haga jing campaign jongi ya inu candidate bi support kani ke constituency jonga 6 Clariot constituency kani ke de ke tem ke basipel jongka Meghalaya State Legislative Assembly mo te kani ke tem no khandai tem manswaru ipa ila persang ban penjob ye candidate habaro kita ki candidate kila job be ya ke election kani ke tem ipa ai kelat ke jingkershan yo khun na jong ngakan mau ba kita ki jing Trang jonga ban pelong ye ipa kum MLA kilong kala hanga menta ipa long MLA nga daga jing kersan jong pai ba pun belang ipa I support nga heart and soul yong kun ngak mau kata jing ong jong I kun kreno ba pin ya contest ke election ta kadau hi ba kwa ngakwa banoi pi ba ipa I ong nga de first start ba ide politician kaba arpat ba ipa ikwa ban le shibon yo pai ba yo le se haga jing le jong ki we ngam tip kila le persang hi ban le bahakat ba kila ndai ipa idang kwa shu ban le khambun shu yo na banta ki ke constituency ban na banta jong pai ba te ipa I ong ba persang no dai khun dan kadai kata hai thara na len jong ipa ban ngaseu yeladi ngaseu ba ipa ikwa hi ban le kat ba ila na banta jong constituency ban haga ju ko pori nalen jong ngaru ngam kwa ban pen telot le ne ban pendu men semi ipa gejing thmu jong I nga persang ban le kat bala manta kede ka teamwork jong I nadu ipa ban haga ju ko por ki ba ai men semi nga ban don haga ni ga politics ban wan sha politics kede gejing I jonga ya kini ki former MLA jong I ki former MLA jongi nado kumi ma Simon Singchai berang shuklat recently mo then imane lang kumju ima obil kandai
kini kirang ba but kumju MLA recently ima Justin Kharu I la itre shitom boro kini kirang ba jongi kila itre shitom kat bala daga por sha por kat kum gobor teman taru daga jing ke bakila le nga persang ban wat den kumnu ki itre shitom na bata ba nga persang ban le khambun shushu yo nganam la andringan persang hi te bunsen nga shay kundu hi yakini kirang ba ki action le jongi ba makiru kebesil tenat banong ba ki aimen sem kim ong ba o new de MLA ba menta belingin ajing mut khna ba mo ndre kipat ki aimen sem kala ki ong le kata le kumni kani ke bedon kam baro kini ki jing hikai ki ba PE menta ke performance denga ke de jing hikai jong kini ki ramba ban ngangi scam hi ba kini ki ramba jong iru kindang hikai shushu yana ban ngatip ngaya sengthu I ba kini ke de ka kam ko ba shitom ha bun sen mo ni du jing kermen habang ngimla ban pen biang ya ke jing don kam jong upet ba Hynrei wala ka taru ke besnya tenar banong ba ting ting habang ngila ban le ya ke kam ko ba kibri ke ai kuble yangi da ke ba ong kuble shibun kata ke de ke we ke ten ke ba nga de yelade nga angnot ba ban yo le ni ban yo snew le ki perlok bad haba don ki bale bahaya ngaru nga shay ong be kuble shibun that is a words mo haba baro mengi tharai ngi kwa hi ban yo snew ani ting dala ladangi bakalar ngi parma kalian so ngasih komen banong ba suggestion nga chukwa ban YouTube IP ba kani gede ke kam ke ba ni wan ha politics naga family jongi don manu ba pembor Hynrei na komon se bahai jonga tang kata hi ba first time nga try ban yai light mo nga oi pa MI lat yaki henmen na ga daw ba ngampat long familiar ya kini ka kam direct cha contest ke election kalong ka ba shitom ka ba ma Hynrei haga jingle lenti jonga I've learned a lot ngam ong bangala long experience ba hagni ka kam Hynrei ngala learn a lot ya kini ka kam manta a lot more to be learned so hagni ka jingle lenti nila pan so tho mo kani ka jing po jong fish ka politics kani lingba ka jing play la plinti jing pa jong fi te hadin ba phila po ko politics ke kumnu fi poirung sha ka party UDP en haba phila job ke jing so jong fi ning kong ke jing po jong asha ke UDP ke de ka daw ba haden ke jing ya kendu mo ya kini kirang ba naleng jong ke party UDP kini kirang ba ki batre aga tu pot borok ki parti beberapa ki yabat kandidat dan lian jong ni approach ke parti UDP tengah kebesil tenat ban ong ba haka jing approach jongi nalian jong ke parti UDP ki Khlem da arketen ki Khlem shim shu ya kino ki application jo ki way ki ba apply ya ga parti application direct ki confirm ba markerman ude candidate ban ya contest ya ga election arajar khapra naga parti UDP kata ke de ke besil tenat ban ong ba ke parti UDP ke shania hanga plus nalian jongiru ngidon ke jing shania ba kani ke parti rilom jongi kan ai ke jing shania ke ba khambha plus agaju ke poru kadon kata ke jing sneu ya jan ba rupai ba kede ke parti ke betip ya ke ke jing shitom leni ke ke jing don kam jong ki briu hapo jong ke ga jalla jongi na kata ke daw ngi shim ni approach mah ni lek pan ya ke parti UDP ya ke tiket na ke parti UDP mekiru kidon ke jing shania ni ngiru ngi shania ba da ke jing trelang hi ba ke parti UDP kan long ke parti ke ban ai syukri ngilai ipa jongaru ngani thu ipi ba ila job ting kumi MDC na ke parti UDP kata ke de ke daw ke bokong san ba yala diru ngakwa hi pan contest na ke parti UDP nomor ba ipa ila job ba ila treshidom ila le kan bala ipa ba ngaru ngale ya ke ju hi ka kam te kata ke de ke ba setenar banong ba ke parti UDP kala de ke parti tang ke parti na mata ndet tang ke parti political party mo jadi ke parti ru bala don hamsen jongi kum nadu ya ngai la de bat kum ju ye paru te hadu menta la da pipe ka kam bai pai persang lani treshitom na banta jong ke parti UDP ila treshitom ma tingi scam ba kani ke parti jongi kan kyu na ki porsche ki por pan ngi scam ha leadership jongi ba med ba lindo
kani ka party kan na ya kiu but sakaway ka banga kwa bandong ba hagatu ka singi ka jing job baro hi ngi siu thu ma kinu ki candidate by contest ki long ki don ka ta ka jing sneo halade dig ma lanu ka result kan ni marsin mi ka result ngai halade ngas siu don chingkermen hi bangan job re marsin I ya ka margin ka balong prahajar chispa proper way ngalong shop hangtar ngalong shop banga plus sakwe banga kemen panong ba nga nga snil thu ya ka jing shania jong pai ba ki pai ba wat ha ka jing long khana jonga kar ha ni karta bun ba sai mo ki om ba o ma kemen badang khana unum la le ki kam hoi ngadang ri ba khana Hynrei marsin ya ki tu ki jing ong jong ki bru marsin ya ka result ka ba mi da ka margin prahajar tam hangta nga sing thu ba ki pai ba mdeshu bangi dangla ban pun be yo pai ba ola tiblut ke ka kam kumno lada nga kren kanu ru ki pai ba kin snap tang ya ka kenten ke ka banga kren Hynrei ki pe da ki kam Hynrei ngam pat yo ban le Hynrei ki don ki jing sheli hanga ya ka tanga sneu burom yo pai ba no shon jong constituency jonga bo don ki jing sheli hanga what la ngadang long khna ru ki don ki jing sheli ki la ay nga ka ni la menta gede ke por jonga ban tre shitom ban ai kat bala ban poi ya kani ka hok jong pai ba naga jing yo naga sarkar show pai ba kata na len jonga ngala persang ban ngan le haran sul ka bala ban le ya ka bodon kam tanga ngai scam hi ba kani ka jing jong pai ba ka jing shania jong pai ba nganum sebe ngi la musto mo maka clear constituency kan de constituency ko brand bo maria job phi aso ka Shuki minister te phi la long ru we ne ke Myntri khna atam ho ka sarkar MDA ma ko lai lam de NPP te hakini ki arsnem chiteng ba pla ya lenti ko minister philai lap ye ki jing tre jing ta thrai ki kita ki kam gi ba phila la ban le hakini ki arsnem chiteng ko we ne ke Myntri ko ko ne ko sarkar la ba ni tu ngi sindia ri tai kam gi jong pi hoi marsin job ka basil tanat bani thu ba ngampoi perkhat bangan yo banlong kum minister mo upding banlong cabinet minister hakni ga apok leadership jong sar konrat ngasuk men banong ba kani ke de jingshania jong ki pai ba ko constituency ba ima kermen ni la job inyo mo ka banta bani don lang ha sarkar te ka urlong shisha ka ta ga jing thmu jong ki pai ba but ka basyo kumen banong ba kini ki rangba jongi kini ba sha elek mo da ki constituency ba pher mikiru ki aya nga kini ga lat ka opportunity ban don lang ha po jong ka cabinet ban aya kita ki ban ya side mon ban ta jong pai ba ban aya kita ki ki decision ki bashim ha po ka cabinet ban don ban talen nga sa kumen ban ong ba kini ki ka jing a jong kini ki rangba ka aya nga ka ta ka experience hakini ki arsenal chiteng bala de nga kumba phiti ba nga bad ya kya social welfare revenue and disaster management but ka printing stationery apo ki department jongi ni don shipun kita ki program ki prepare example jongka social welfare apo social welfare ni don kini ki anganwadi service ni don kini ki ICPS but kiwe ki program prepare ba ka sarkar mi ka ai banta ya ki nong jong ka state bi jongi ka bangi omo dak te nong way ki beneficiaries tena ka len jong department ni la le kade kini ki de scheme ki balong continue na ki por de ki continue program te hakni ka por jong ngiro ki officers kila ye treshitom kila pan poi ya ke ega ba de ban pan poi kila le ya ka kam ko ba de ban le ki dang persang shu ban le ki kam ba thamai kabasatan bani thu manta ba kade ki jing angnut hi jong pai ba jong state jongi pi ba new drugs la long ba la jelle ba la expand she ba palat po jong state jongi bon ba kini ki district ila sha kata ila sha effect mo ban ngi don ha ga we na ki list ka bala long ba itna ban te ba ha ka top list ba hajing use ya na bata jong new drugs
kasti chungi ru kila ya use bon bha ki pa sha ngop how new drugs te ngi la ya persang na du manswa haswa bangan poi ni department ru ki ministers le ki officers chungi ki la ya persang rek basiu tanat ban ong ba mentang ngi la ban one ra ya drug policy hagba ke jingthmu hi ban be iran no yo new drugs na kniga state chungi na ka boy ngi trelang ban ngi scam ba kani ki jingi tre jongi kanum long ko ba sep e bat kan long ko ba se so na ta jong ngi hi ki nong shong jong ka state jongi tinga ngi scam ba kani ka drugs policy kan shikri ho bat kan shikri khambha shu na banta kini ki ba ngat how new drugs but ha ju ko poru na liang jong ka disaster management ru ka department banga bat no haga department haga disaster management ru ni la le shibun kita ki program ba pher na ga banta ban ai shikri ban ai jingerap ya ki ba don kam kham tam hakini ki calamities ki ba pher what how ni covid 19 ru ni don banta na ga bangi transfer ki fund ki department ba pher bakin thet e gi jindon kam jong ki how ni covid 19 ru but sa ka be nga kwa ban ni thu hachingi de bat ka constituency jonga ka constituency jonga ka we na ki constituency po ka state Meghalaya ka badang don kam shibun ki development na liang jong ki XMLA ki bala deputy hashwa jonga kila ile kat bala banwan ra ki suro ki umbam ki ki jinon kam jong pai ba constituency Hynrei wala ka taru na mar ba ni dei mo na shathain nong kondong ngidan ron kam shibun kita ki jingira te hakni ka kanti jonga ro asnem shiteng manta ngila stang ban ledenti ya gitu ki kam badang sa teng ka we ka project ka ba khamsa slim ba na do ka porjong man lang idang ya lenti hadu Hima Justin dekhar par manta ha ka porjong ngaru idang ya lenti persang ban pen urlong ya kata ka kam kata ka de ka we na project ka ba he ba jong ka PHE kata bangi chai khot mo ka greater water rombai water supply ka bangi chai khot cha thanjungi phe kata ka de ka we na ki source ba sa teng but hakni ka government ka bamanta kila sanction paisa but ngi I ba ka kam kadang yai kadang long process manta kadang progress ba ka kam ngi scam ba kanam slim shu kata ba upai ba nong shong jong ka constituency kin sa yo ban pendon kam ya kani ka but lada pipe ha in terms jong ki surok ki pun ma ha ka por jong ki XMLA jong kila ya shna manta kila ya jot lut mo te ka repairing la don kam ban le don ki jaka bingi hapshna complete te ka taru ka kam kadang ya shai ngim da thias ngi dang ni persang ban le ka bala ban pendep kloi ban ngangi scam hakini ki sans dem nasel thu banganam la ban le dut baro na market ka constituency ka bahe bar ha ku por ki jindon kam babun tengi la I persang hi ban ya lenti kani ka ka jingi trelang nganam ong ba ka de jingla jonga Hynrei kini ke de jingi trelang na du ki officers jong ki department ba pher hadu kini ki rangba ki XMLA ro ki don kitilang ha ban ai jingmut yanga kumno ban le lenti kumno ban approach ye ki officer but kumno ban ye pan na ki rangba jungi but ha ku por ki cabinet kalik jonga ro ki I men sem ba ki ong ke ki jondon kam nga pun snyo ki jondon kam ki ru ki ailat kani ke de jungi tre shitom te ha ka ta ke jingle lenti nganam la ban ong ba ngala la ban le kita Hynrei tangkawe bangala ban bataya ki pai ba ka kam kadang yai manta ban ngangi scam hagani ke jingyai lenti jongi ba ka kam kanam sim por lene hagatem jongi ngindang la ngin sapen I bat ngin sa ai ke report bo ba kham bahayo pai ba kini gide ki kam bangi la le hagin ki santli ki snem shwaban poi biang ke election ba kerman hakini ke jingyai lenti jong fi arsnem shteng ke jing I jong fi hakani ke kom ya lenti jong fi ke kita ki jinglap kumno fi la dia ba pidon hakani ka kerdan mo but ki kita ki jikmil lenti ki jong fi nang ni shakmat ya kini ki arsnem shteng ki badang sa but ki jinglai lenti jonga hakini ki arsnem shteng ngala I shibon kita ki jing don kam jong pai ba la ka state ne ha constituency ba ni don kam ban pendem Hynrei ha jing tre hi ha po jong kini ka government nga I ba ngi dang persang hi ban le kat bala ban
ai ya kata ke jing shakri ke ba khambha bat kunjuk ke jing shakri hok na banta jong pat ba ban le yagi ek bangila na lian jongi barha ke chu ko poru ngakwa ban ong ba hakani ke jing le nanti jonga nga I ba ke jing kwa ai jong pat ba kalong ke ba ngi stom haban pun poi Hynrei ba la kata ro ngim do jing kermen nga snyo ba pan ong yaki pai ba mo kham tam yaki noshon shnon jong constituency jonga hi bro ko wei ba nga shukwa ban ad da kapnar handet ban ong kumne ba nale yonga le okat ki wi wala o bo pun poi chok pai ba noshon shnon yong constituency bu maya yonga kham tam waki de chania gi nga kamunomi khman kamu MLA waki de jet gi how news nem 8000 khatpra ban ngai skemo hadu 8000 at puli uyogi yagite ki so ki wa I lamba gi kre lang wa uyogi te ki so ko bha ba miat wa pat ba uyo ki jingman toy ban ngai skem yo la mandop poi ko for election wa ki pat ba u prakhat ki bat u saw thu gi le ne yakayi wa nga le o bat kayi wa I de yu le ne ban ta pat ba lada ki kam ki yo nga man ki wam panhun yo pat ba ke election ar puli ke wadang decide ye kate ke jingjob ko yonga ladaman pat ki kam ki wa hun yo pai ba ngai skemo wo pai ba daw yu chibun kite ki jinduna wa ngam yu pendep le ne u ye kate jingchikri ko man 6% ne ba gani to ko sen ke bonong kong tan re yu pai ba ngai skem ho mg sniaw yi kite wo I lat chu u nga galat khna wo yu gi o pen urlong yi kite jing am tam kechitem ko yonga uchikri kat ki bi wala ladang yo chu ya ko banta ko wa chakman te u promise o yigi pai ba wa ule khamnia lamba kani jingla luti hakini ar snem chiten but haki ar snem chiten ki wadang sa ngai scheme dang learn chibon u tip khamnia o ye ke yi wadang gi wanra yo pai ba hakite ke jing learn yonga ngai scheme wo pai ba la dang I lat chu o wa u gi ukre but heji por lado pai ba pendu u kalat nuksa haga arajar arpuli election myo de kalat chukri hei por walan hei te por do daman go go wi na go wa sep ai ki te gi learn yonga ki wanga tip o hini por ar hini por sansnem man marsen tip do no ya kalat te nalen jonga thara ngan doni kata ga ek ba ngaseu arketen bo pai ba hi nga I bah po konsumensi jonga pun sen lada pitre chitom namen sen pile kat ba pila pai ba unum pendu jingkermen tengaru nga don kata ga jingkermen ba dala poi ko por ban elect ma yaki nomikman ba ki pai ba kiseng thu I bat kin pe ba ke ek kam bangala le da ka jingi trelang ba lada ki I ba ka kam le te ya kata mo mlai ban khang kani ga de ka kam jong pai ba nde ka kam shi ying jongi de ka kam shi ngan ong bit ai tang ye ga re ke ne ke de ka kam ba ke de ka kam no ta jong pai ba ki pai ba hi kin sa bishar ya ke ek ba bahatan Kubli shibon. Kubli